Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Nyotap Youth Council Hadian Bakakasi Hills Autonomous District Council Hakis Nambala Lake Kalakular Bantai do Modor Bashir Nyang Jong Uba Hopping Stone Lingdo Bam Kwai Doar Bulay Mentang Sengi Ka Arpun Rio Terik Risau Arajar Pulai Kala Dawaban Penur Long No Ekateke Jungkular Ka HYC West Khas Hills District Apa Jingalam Uba Lom Lang Khars Imli Kilawan Menikendo Yau Chief Executive Member KHEDC Uba Penyak Sing CM Bat IT Ru Daka Dor Khas Haringkat Bat Shibun Kimat Jingdawa Habis keren berkilap patai kubur ubah lumlang uleh tu ubah hoping ubah long MDC la bun snampa bat ubah long ru CM kumtala dan kam bante yo modder Bashir Nyang bat ru bandan ka signboard pansa jingkin mau ya ha office KHDC Hanongstone bat kumjuk ru pan pensa nam ya kalang pi ha ka kerteng jong CM jong ka KHDC wan ha por ba lengku sengiap jong mai japing wan ba ong ba ka KHDC kan sa Kular hakmat jeng pai ba khmat jeng ngiru ngi don lang tu pot kular ba nagaliang jong ka KDC kan sa temot sireniang yo mai choping hanong stoi ba ar ba nomor ba tu ka office KDC hapo jong ka nong stoi West Khas District dei mai ubala lam lenti ba penyo yo tu ka office tikin sabu gawe gadak sa jeng kan mau i hang tu bar ka ba ar ka balai halang pi in sa lai ein mar ka degasnong ka ba mai choping ulah jauh KSF kasar namta kadaba jong kari ujai bentul. Tengi sengudai kita jeng keren jong CM. Bat nrei hadu mentala kumba lais nama kampat urlong. Lais nam sosnam. Tengi wan menta nak liang setenat long ba. UCM ba menta beniat CM yang ba insa. Ngiong ya baro nrei ba. Insa berkat yang ni ban sanction namta ban tayong mot sirin yang jong mai joping ubalong. Nila banong mai shopping ulolong MDC hadu lai penrus nam nang ta ulolong guru kum UCM hagas nam khat khandai spa prap saw hadu prap khandai te kawai ru udai bru ba ki paj ba ki i udai nongele nam ta ga hill state bot unongelam nam ta ga ri bja ndu ban yele kat ba la banom khlong yo uranium hapo jang ka West Khas District te kirmau ki tin jom i ong ba shwa ban khlau ban khlong yo uranium khlong shwai ki do jam ki badon hapo ka do nut ka jonga yang tu upor naduk sarkar ka kenran din no banti uranium te kum yo to orang ba na ipinyo bad udai unong lam leti nam takari bejai mendu te kum ta kum boong giru teman di bathok ba syukur yo mi japing ki kelon hi te ngi kerpat ru ya ka ni ka isi ka balai lam de ba ni sing sim ba inle ya ta mata kum ba kular ban te yo mot sir yang nam ta jong mi japing senleng do te sakawai ka benta ka ba konsan ka bangi keren hang ni keren sepang ka traditional dress. Tapi ngi pai hoi teng ngi senrang hateng ki kentai ki kham ri ka sem ka kersya gun ta ter rei kariam tan rai ngi senrang ru ka kham duna ru kata te ngi ong ba ngi ajung mede council ba kan perkhat sepang kariam tan rai lagam no sisin sipnai laga dai ki CDC la dai ka office jong ki sim jong ki serdar tinag yang jeng i par i ong ba insasim ta jeng ajung mut jong i ban sa perkhat nam takane